Ka janmiet kaba suk kaba kmen, ko hynmen ko para. Ngi ai khublei ïa phi na kane ka channel jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ngi ngeit skhem ba phi ïa shait ïa khlaiñ bha na ka jingsumar jong U Blei. Ngi ai ka sngi burom ba suk ïa phi baroh, ka sngi burom jong u Dominic Savio Bakhuid, u khynnah samla, u khynnah uba poi sha kane ka kyrdan jinglong riewkhuid. To ai ba un ïasaid na ka bynta jong nga bad jong phi, na ka bynta kane ka jylla jong ngi, khamtam eh na ka bynta ki khynnah samla hangne hapoh jylla jong ngi. Ha kane ka janmiet ngin ïa duwai na ka bynta kine ki jingthmu. Ka jingthmu jong i Ivory Kharmalki, khamtam eh na ka bynta i Evan Shangpliang, iba don hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Wanpynshai Paschal bad ka ïing ka sem. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Bian Tina Shylla bad ka ïing ka sem, ba U Blei Trai Kynrad un don barabor ryngkat bad phi. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Dani Kharkamni, ki kwah ban ainguh ïa U Blei, ryngkat bad u Lambert Kharkamni, Rinaldi Kharkamni, Frankie Kharkamni, Jane Mary Kharkamni bad baroh shi ïing shi sem ki kwah ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu kaba ki la ïoh. Ngi duwai ruh ryngkat bad i Dani Kharkamni na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Ailit Mary Kharkamni, i K Nongrum, i Barnes Kharkamni, ba U Blei un ai ïa ki ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Bah Janai Kharpran, khamtam eh ïa ka jingkoit jingkhiah jong i ba i don mynta hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Mary Shah Khongsit, khamtam eh na ka bynta i Kong Christina Khongsit, ba in ïoh noh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Wanda Lyngdoh, khamtam na ka bynta ka mynsiem jong i Hamles Shadap, ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Sorilang Marboh, khamtam eh na ka bynta ka mynsiem jong i Larhon Marboh, ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Euphrasia Khyriem Basan bad ka ïing ka sem baroh, ki khun ki ksiew baroh, ba kin ïoh ïa ka jingsumar sukher na U Blei Trai Kynrad. Ngi buh jingthmu ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Badeng Kharkongor, bad ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Cecilia Lynrah, ba in lait na ka pang ka shitom, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit kaba pura. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Belsi Nongkyndrih, khamtam eh na ka bynta ka mynsiem jong i Orel Nongkyndrih, ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Kong Manbha Lamare, ba in ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, khamtam ka jingthmu ba kyrpang eh jong i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem jong i Silbarius Kharshandi, i ba dap shisnem ka jingkhlad jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un ai ïa i ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Phila Lyngdoh Mawphlang, khamtam eh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Bah James Wahlang, i ba dap shisnem ka jingkhlad mynta ka sngi 6 tarik. Bad ruh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Bah Timothy Traini Khyriem. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Iblianda Lyngdoh Mawphlang bad i Kong Angela Syndor. Bad ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Gloria Lyngdoh Mawphlang, i Linda Lyngdoh Mawphlang, Jacinta Lyngdoh Mawphlang, i Justin Lyngdoh Mawphlang, i ba trei ha Civil Hospital, i Philarisha Lyngdoh Mawphlang, i Kynsai Edward Syndor, i Bonnie Syndor, i Fiona Mary Syndor, i ba don sha Agartala mynta, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass kyrpang eh na ka bynta i Kong Gloria Lyngdoh Mawphlang, ki khun ki kti baroh, ki ksiew ki khun miaw baroh kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass kyrpang eh na ka bynta ki khynnah samla jong ka shnong Mawpreng, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki, ba kin long kum ki Dominic Savio, kum u Dominic Savio ha ka jingim para samla, ban pynshai, ban long kum ki angel. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Ignatius Pyngrope, ha ka jingdap 5 bnai ka jingkhlad jong i, ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i ba dap kynjai, na ka bynta i James Wahlang, ha ka jingdap shisnem ka jingkhlad noh jong i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Father Maiphang Mawrie, i ba rakhe ïa ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi Father, phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, khamtam eh ba mynta phi don shapoh Italy. U Blei Trai Kynrad un sumar sukher ïa phi. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta Ngi ainguh ïa U Blei ryngkat bad ka ïing ka sem jong i Kong L T Mary Sohting bad i Bah Johnson Kahit ha ka jingdap 29 snem ka jingkyntiew kurim jong ki. Te to ngin kyrpad ïa U Blei ba un nang kyrkhu shuh shuh ïa kane ka longïing ka longsem, ba kin dap barabor da ka jingïaieit, ka jingïamap, ka jingïasngewthuh jingmut, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ruh ïa ka ïing ka sem jong ki baroh, ki khun ki kti baroh. Ngi ai khublei kitbok kitrwiang ïa i Kong L T Mary Sohting bad i Bah Johnson Kahit. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Bernadette Kharmawlong ha ka jingdap shisnem ka jingkhlad jong i, ba U Blei Trai Kynrad un ai ha i ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Kong Trisphina Diengdoh, i ba don hapdeng ka jingpang jingshitom. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Kong Everest Kharkongor, Robinson Kharkongor, Paskha Mary Kharkongor, Darihun Kharkongor. Bad ruh na ka bynta ka jingthmu babha jong i Enrico Lamin bad i Darihun Kharkongor. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Merunisha Kharbyrngar, ba kin ïoh barabor ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Nikita Deidona Pyngrope, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi Nikita. Phin heh phin san ha ka jingïeit ïa U Blei bad ka jingïeit ïa ki para briew, bad ruh ha ka jingnang jingstad. Ngi tyrwa ïa kane ka Mass ryngkat bad ka ïing ka sem jong i Kathleen M Pyngrope, bad na ka bynta i Nikita, kiba la pass bha ïa ka MBBS exam jong ki na Jhansi. Ki kwah ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu jong u. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingjahthait bymjukut jong ka mynsiem jong i Archbishop Dominic Jala ba ïeit jong ngi, khamtam ha kane ka sngi ba ngin kynmaw ïa u Dominic Savio Bakhuid. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Kong Sarafina, Ricky bad Nicky Lyngdoh, ba kin ïoh ïa ka jingim, ïa ka jingsuk bneng. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Dari, khamtam eh na ka bynta i mei jong i, i Manosha Nengnong, i ba don hapdeng ka jingshitom, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad ruh na ka bynta i pa jong i, i Oralson Basaiawmoit, ba baroh shi ïing shi sem kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Lawanda L Kharkongor, Gloria Vani Kharkongor, Wahlang D Siar, Sveti Mary Mawthoh, Joseph Ferdinand Khongwar, bad i Franklin Kharsohtun, ba U Blei un ri un sumar ïa ki bad ïa ka ïing ka sem jong ki baroh. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Lavinia Kurbah, ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi, i dap 2 snem. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi Lavinia, phin nang heh nang san ha ka jingïeit ïa U Blei, ka jingïeit ïa i mei i pa, ïa ki hynmen ki para jong phi, bad ruh phin dang ïoh ka jingnang jingstad lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai na ka bynta i Lapynbiang Shisha Kurbah, ba in ïoh ïa ka jingsumar sukher jong U Blei, ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Bah Pynhunlang Kharkongor, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Bad ruh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Dionis Nongrum, bad i Dresila Kharkongor, bad i Frankie Kharkongor. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Kong Nilin Mawlong, ba don hapoh Nazareth, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ki para bangeit jong ngi baroh hapoh Parish Mawlai. Ka dei ka sngi burom parish jong ki mynta ka sngi. Namar u nongïada jong ki u dei u Dominic Savio Bakhuid. Te ngi duwai na ka bynta ki paid riewngeit jong ka Mawlai baroh kawei, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei lyngba ka jingïasaid jong u Dominic Savio Bakhuid. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Cecilia Wahlang, i Crolin Waniang, i Daria Wahlang, Krial Wahlang, Telantinus Wahlang, Kondar Wahlang, bad kiwei ruh ki bym pat ïoh baptisma kiba la khlad noh ba kin ïoh ïa ka jingïathuhait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Tei Shaphrang Kharbuli, i Eric Kharbuli bad i Ashok Lyngdoh Nonglait ba kin lait na ka pang ka shitom, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Tailis Nongrum bad ki khun ki kti baroh ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Bah Phron Surong, khamtam eh ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Gregorius Nongdhar, i Melianda Nongdhar, i Arun Nongkhlaw, na ka bynta i Ksan Kupar Khongwar, ba U Blei Trai Kynrad un don borabor bad ki, bad un kyrkhu ïa ka jingthmu babha jong ki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Gabriel Skembor Dhar, i ba dap 5 snem mynta ka sngi. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi Skembor, Gabriel Skembor, ba phin dang ïoh shuh shuh ïa ka met kaba koit kaba khlaiñ, bad ruh ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi, phin heh phin san ha ka jingïeit ïa U Blei, bad ruh ïa ka jingïeit ïa i mei i pa kiba ha ïing ha sem. Phin ïoh ïa ka jingkyrkhu, ba phin ïoh ïa ka jingnang ka jingstad. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Ebormi Sariang, ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi, i dap 9 snem. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi Ebormi, phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba phin lait na ka pang ka shitom, bad ruh khamtam eh ba phin dang heh dang san ha ka jingïeit ïa U Blei bad ka jingïeit ïa ki para briew, bad ruh ha ka jingnang jingstad. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Sophia Khongsit, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai khamtam na ka bynta u Tony Lambert Khongsit, ba don hapdeng ka jingsumar ha Nazareth, ba U Blei Trai Kynrad un pynkoit noh ïa i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong ka ïing ka sem jong i Juanita Malngiang, Margarita Malngiang, Albina Wankhar, Darrell, i Bah Aikmen Diengdoh, i Bansharai Shylla, Irene Swer. Bad ruh na ka bynta i Bah Dondor Malngiang, ba U Blei un don ryngkat bad i ha ka jaka trei jong i. Ngi duwai ha kane ka Mass ryngkat bad phi ko hynmen ko para na ka bynta ka jingthmu jong i Dame Wante Diengdoh, bad ruh ka jingthmu jong i Herman Kharkongor bad i Devenson Kharkongor. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Delang Shisha Sohtun bad i Bah Coswell Nongspung bad baroh ki khun ki kti kin ïoh ïa ka jingsumar jong U Blei, ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingeh rngiew jong i Paul Muse Marwein. Lyngba ka jingïasaid jong nga bad jong phi ko hynmen ko para, U Blei un kyrkhu ïa i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu babha jong i Martin Joplang Syiemiong, Michael Kitbok Syiemiong bad i Ïohborlang Syiemiong, khnang ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingthrang bad ka jingangnud jong ki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Asha Mary Syiemiong bad ki khun ki kti baroh. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu babha jong i Dari Janai Syiemiong, i Theresia Mary Syiemiong, i Liza Fanny. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ka jingangnud jong ki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ka ïing ka sem jong i Donborlang Shabong. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Eklash Pamshong, i Kong Bibiana Marboh bad ka ïing ka sem baroh. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki. Bad ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Pyntngen Borlang Marboh, i Bah Tei Borlang Marboh bad i Kong Monica Shanpru, kiba ha ïing ha sem baroh kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Bad ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Rap Borlang Marboh, ka ïing ka sem jong i Bah Auguster Marboh, ka ïing ka sem jong i Kong Wan Salen Margaret Marboh, ka ïing ka sem jong i Bah Roland Paul Marboh, ka ïing ka sem jong i Kong Tina Mary Marboh, ka ïing ka sem jong i Kong Justina Marboh, ka ïing ka sem jong i Kong Mini Shadap bad baroh ki hynmen ki para ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Kong Margaret Crossibon Kharkongor, i Bah Valentinus Chalam, Roxwell Kharkongor, Lambertson Kharkongor, Bernadette Grace Kharkongor, Riantimai Kharkongor, ba U Blei un ai ha ki ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Maslina Syiemiong, Maria Angelis Imyong, Ebristars Imyong bad i Tail Pyngrope ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta i Maria Helena Pyngrope ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong ka ïing ka sem jong i Deliti Marwein, Splinsius Wahlang bad ki khun ki kti baroh, i Debesta, Darius Mary, Paulmius, Ginester Marwein, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta i Paris Mawthong. Sorry. Ngi buh jingthmu ïa ka, nga trai, ka dei ka Parish Mawthong. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa kane ka parish bad ki paid riewngeit baroh kiba don ha kane ka parish. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Angela Lyngdoh bad i Donboklang Marbaniang ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, kin lait na ka pang ka shitom. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i samla Nikita Dedona Pyngrope kaba dei ka sngi kha mynta ka sngi, kumba ngi la pule mynne, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Darihun Nongmor, khamtam eh na ka bynta i pa jong i ba don hapdeng ka jingshitom, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ki jingthmu babha jong u Damahiam Khain lyngba ka jingïasaid jong u Dominic Sabio, ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah bad ruh ba in jop ïa ka thong kaba i angnud. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Thilia Marwein bad i Spailin Waniang ryngkat bad ki khun ki kti baroh ba kin ïoh ïa ka jingsumar jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass sa shisien ko hynmen ko para ryngkat bad phi, ngin ïasaid lyngba ka jingïasaid jong ka Maria na ka bynta i Christiana Nongkhlaw iba don hapdeng ka jingpang ICU. Bad na ka bynta i Jenica Lyngdoh iba don hapoh hospital, ba baroh arngut kin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ki parish Mairang, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki, na ka bynta i Rosa Puweiñ ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, bad ruh na ka bynta i Diana Puweiñ ba ma i ruh in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass ryngkat bad ka ïing ka sem jong i Dali Warjri kiba kwah ban ainguh ïa U Blei ba i Rihun Ïaki Warjri iba don hapdeng ka jingshitom, hynrei mynta i la ïoh ïa ka jingkoit, te ki kwah ban sngewnguh ïa U Blei namar ki jingkyrkhu ba ki la ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem jong i Raplang Syngkli ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut, bad ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Jeffrey Jerwa. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong u Justin bad Cyril Imlih, i Merilda bad i Fidelis Imlih. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Ritalis Prestila Raphael bad i Violet Ïawphniaw. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Dominic Ïawphniaw. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Venetia Kharshonoh ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Norilian Kurbah bad i Bah Moding Kharmawlong bad ki khun ki kti baroh kin ïoh ïa ka jingsumar jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Duhduh Hek, i Angelina Ïangrai, Pradip Michael, i Gina Shangkham, i Brigida Ïawphniaw, Elius Ïawphniaw bad baroh kiba pang ba kin ïoh noh ïa ka jingkoit. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Welstar Marwein. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Alex Kharkongor, ka jingthmu jong i Buntyngkai Nongsiej, khamtam eh ba ka ïing ka sem jong i, bad ruh jong i Twolning Kharsimlih kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu babha jong i Carmel FN, ka jingthmu jong i Dari Kharkongor, khamtam eh ka jingkoit jingkhiah jong i Wandaphi Khongbuhphang. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Albinus Inghi, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah baroh shi ïing shi sem. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Dennis Basaiawmoit, bad ka jingkoit jingkhiah jong i Adalgisa Basaiawmoit, bad ka ïing ka sem, khamtam eh ki khun jong ki i Zenovius, Benedict bad i Zenobia Mary, ba U Blei un don ryngkat bad ki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Anthony Rumnong, i ba don hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Mary Persara Thangkhiew. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Mildred Ïawphniaw, i ba ong ba to kyrkhu ïa i Father Michael, ki brother bad i Father kiba pynlong ïa ka Mass mynta ka sngi. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Daffy Grace Maiong, i ong ban duwai kyrpang na ka bynta ki samla jong ka seng samla Balang Umden Pyllun, Umden Parish, ba dei ka sngi burom jong ki mynta ka sngi, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Jeffrey Jyrwa, ka jingthmu jong i Dari Kharkongor, khamtam na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Welbon Kharkongor, Anthony Ryntathiang, Banlumlang Kharkongor, Rinal Lakiang, Albinus Kharkongor, Elena Lamin bad i Francis Lamin. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Dorin Hynñiewta, ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, khamtam eh i Steven Kynta. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong ka ïing ka sem jong i Kong Dona Kongri, khamtam eh na ka bynta i Isaac bad i Roxanne, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Story Costin, khamtam eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Smildia Marwein. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Veronica Rai, ka jingthmu jong i Dashisha Siangshai, khamtam na ka bynta ka jingkoit jong i Pril Siangshai, ba in ïoh noh ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Kermi Kharnaior, khamtam eh na ka bynta i Babu Head Catechist Francis Synrem, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ki nongkitkam jong ki shnong bapher bapher. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Jos Kharshiing. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Dominic Warbah. Ngi ai khublei sngi burom basuk ïa phi Dominic Warbah, to U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Venetia Kharshonoh, khamtam na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ka ïing ka sem jong i Larissa bad i Sunita Warjri. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong phi El Theldora Shabong. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Lydia Georginia Langstang, ba lyngba ka jingïasaid jong Dominic Savio Bakhuid bad ruh jong ka Maria, ba phin ïoh ïa ka jingkmen tngen mynsiem bad ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong Anthony N Nongbri. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong John Mukhim, khamtam eh na ka bynta i Jovin Nongrum. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Griselda Syiemlieh, khamtam eh na ka bynta ki khun samla, i Michael Syiemlieh bad i Dorothy Syiemlieh, ba kin bud ïa ka nuksa jong Dominic Savio. Ngin duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Etheldora Shabong, na ka bynta ka jingthmu jong i Ioannis Sad, na ka bynta ka jingthmu jong i Simon Kharjana, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Beth Mawrie, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, khamtam eh na ka bynta i Ornelia Mawrie. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Elben C M Z, bad na ka bynta ka parish ba i don baroh kawei, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Starwell Massar, khamtam eh na ka bynta ka jingthmu jong i Mariada Massar. Ryngkat bad kine ki jingthmu kiba ngi la pule bad ki jingthmu jong phi shimet shimet, to ngin rah ïa ki sha ka duwan jong U Trai lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Badiang ba ïeit jong ngi bad ruh lyngba ka jingïasaid jong u Dominic Savio. Mynta ngin ïa ïeng, ngin sdang ïa ka jingrwai sdang. Nambar jingrwai kaba 337. 337. Nga wan ban nguh bad ban mane ïa U Trai U Blei jong nga. To ai kan long katkum ka mon jong me, A Trai halor jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Nangta Kata ka sngi nga wan ban ap ka sur ba khot ïa nga. Ha ki bynriew kylleng pyrthei ïalap ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren ha khmih nga don hangne, nga kloi ban leh ka mon jong me. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ngi lum ïa baroh ka jingthmu bad ka jingkyrpad jong phi ko khun Khristan ha kane ka nguh ka dem mynta ka janmiet. Ngi duwai na ka bynta jong phi katkum ka jingduwai, katkum ka jingdonkam bad ka jingïapan jong phi. Ngi phai sha U Blei U Kpa uba ai ha ngi u Dominic Savio kum u nongïalap u nongïada, bad na ka bynta la ki jong ki lait ki bakla, da ka mynsiem kaba sngewrit ngi pan map na ka bynta baroh ki lait ki bakla ka jong ngi, bad ngi pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jingïasynei ka jong U Trai. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, kaba ïaisah khathei sotti, ïa ki angel bad ki dikhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un sngewsynei ïa ngi, bad da kaba map ïa ki lait ki bakla jong ngi un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei sha jrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïa kyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shibneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun lamro U Blei, ba kit ki pop pyrthei. To pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba khlieh tang ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei, ko jingim jong ki riewngeit, ka burom jong kiba sngewrit, ko jingkmen jong kiba hok. To sngap isynei ïa ki jingduwai jong kito baroh kiba kyrpad ïa me. Ba ïa kito kiba sliang ïa kata kaba me kular sbun, yn pyndap barabor na ka jingkyrhai ka jong me. Ngi duwai na ka bynta jong phi baroh ki khun Khristan. Phin ïoh ïa kata kaba ma phi phi angnud, phi kyrpad bad phi kyrmen. Ngi duwai na ka bynta jong phi ko Kong LT Suting bad i Bah Johnson Kahit. Ryngkat bad phi ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta ki 29 snem ba u la ai ïa phi. Ryngkat bad phi ngi duwai na ka bynta ki snem kiba un dang ai ha ki sngi ki snem kiba dang wan. Phin ïa rangbah ryngkat ryngkat, phin im tymmen shongpra shongpra, shongshang ryngkat ryngkat ha ka jingïasuk, ha ka jingïabha. Ngi duwai na ka bynta jong phi da phi Grace bad baroh ki khun samla jong ka parish Umden. Nga la ïohsngew ka kyrteng jong phi bad nga dap da ka jingkmen. Nga kynmaw ba phi la long ka khynnah skul jong nga, nga duwai na ka bynta jong phi baroh. To ïa bud ma phi bad baroh ki khun samla kylleng sawdong kane ka ri. Ïa phin ïa bud ïa ki nuksa jong u Dominic Savio, to un nang kyrkhu ïa phi. Na ka bynta jong phi, un ïasaid bad U Blei un sngew sngap ka jingduwai ka jong u. Nga duwai na ka bynta jong phi Babu Francis Syndem, to nang koit to nang khlaiñ. Na ka bynta jong phi Bah Oral bad Saïaw Moit, nga ïohsngew ka kyrteng jong phi, ma phi ruh to nang koit to nang khlaiñ. Bad Bah Dominic, to kata ka kyrteng ka jong phi kan long ruh katkum ka jingmut jong kata ka kyrteng. Ba phi dei, bad kum ma phi ruh, ma ngi baroh ngi dei ka jong U Blei. Ngi pan ïa kine baroh lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong, ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, ka ktien U Blei ka la nang phriang bad nang roi. U Barnabas bad u Saulus pat, ynda ki la dep la ka bam, la ka kam, ki la wan phai na Jerusalem, ki ïalam bad ki ïa u Ïoannis, ïa uba la khot ruh u Markos. Te ha ka balang kaba ha Antiok la don ki nongïathuhlypa bad ki nonghikai. U Barnabas, u Simeon, ïa uba la khot u Baïong, u Lusius uba na Kirini, u Manien, u dkhot jong ka ïing bishar jong u Herod Tetrak, bad u Saulus. Katba ki dang ïamane ïa U Trai bad ki ïa shah jingit, U Mynsiem Bakhuid u la ong ha ki, to pynkyrpang na ka bynta jong nga ïa u Barnabas bad u Saulus na ka bynta ka kam kaba nga la mang na ka bynta jong ki. Kumta, hadien ka jingshah jingit bad ka jingduwai, ki la buh ïa la ki kti halor jong ki, bad ki la phah noh ïa ki. Kumta haba la phah ïa ki da U Mynsiem Bakhuid, ki la leit hiar sha Seleusia, bad nangtai pat ki la shong lieng shaduh Siprus. Haba ki la poi ha Salamis, ki la ïalap ïa ka ktien U Blei ha ki synagog jong ki Jiw. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka jubab jong phi: To ki paidbynriew kin ïaroh ïa me, A Blei. To ki paidbynriew baroh kin ïaroh ïa me. To ki paidbynriew kin ïaroh ïa me, A Blei. To ki paidbynriew baroh kin ïaroh ïa me. A Blei, to leh sbun bad to kyrkhu ïa ngi, bad to ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ la ka jingshai ha ngi. Kumta, yn ithuh ïa ki lynti jong me ha ka pyrthei, bad ki jaitbynriew baroh kin tip ïa ka jingpynim jong me. To ki paidbynriew kin ïaroh ïa me, A Blei. To ki paidbynriew baroh kin ïaroh ïa me. To ki jaitbynriew kin ïakmen bad kin ïarisa namar ka jingkmen. Da ka hok me synshar ïa ki paidbynriew, me ïalam ïa ki jaitbynriew ha ka pyrthei. To ki paidbynriew kin ïaroh ïa me, A Blei. To ki paidbynriew baroh kin ïaroh ïa me. To ki paidbynriew kin ïaroh ïa me, A Blei. To ki paidbynriew baroh kin ïaroh ïa me. To U Blei un ïai kyrkhu ïa ngi, ba kumta na ba kut sha ba kut ka pyrthei kin burom ïa u. To ki paidbynriew kin ïaroh ïa me, A Blei. To ki paidbynriew baroh kin ïaroh ïa me. Sngewbha ïeng. Alleluia, alleluia. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, u ong U Trai. Jar uba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpynbna ïa ka khubor babha jong U Trai Jisu katkum u Ïoannis. Ka burom ha me, ko Trai. Ha kata ka por U Jisu u la pyrta jam bad u la ong, uta uba ngeit ha nga, um ngeit ha nga, hynrei ha uta uba la phah ïa nga. Bad uta uba ïohi ïa nga, u ïohi ïa uta uba la phah ïa nga. Nga la wan kum ka jingshai ha ka pyrthei, ba kat uba ngeit ha nga un ym sah ha ka jingdum. Kat uba ïohsngew ïa ki ktien jong nga bad um kohnguh ïa ki, nga hi ngam bishar pynrem ïa u, naba ngam shym la wan ban bishar pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ban pynim ïa ka. Uta uba kyntait ïa nga bad u bym pdiang ïa ki ktien jong nga, u don ïa u nongbishar. Ka ktien ba nga la kren kan sa long ka nongbishar jong u ha ka sngi ba khatduh. Naba ngam shym la kren na lade, U Kpa uba la phah ïa nga, u hi u la ai ha nga ïa ka hukum, aïu nga dei ban ong bad aïu ba dei ban kren. Bad nga tip ba ka hukum jong u ka long ka jingim bymjukut. Kumta, ïa kaba nga kren, nga kren kumba U Kpa u la phah ïa nga. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Nga ngeit ba bun na pdeng jong ngi kiba la peit ïa ka kot khubor mynne ka sngi. Ha ka kot khubor ka don ka dur jong saw san ngut ki briew kiba la pynïap ïa kawei ka dngiem harum Pynursla. Bad ka kot khubor U Nongsaiñ Hima ka ong, ryngkat bad kata ka dur, ka ong ruh, pynkhreh lypa ban leit shong patok. Nga ngeit ba ngi ïa kynmaw ïa kata. Pynkhreh lypa ban leit shong patok. Ka mut ba ka sorkar kan sawa, kan sa kem, kan sa bishar, kan sa pynrem, ba nangta pat thep patok. Na ka bynta kata ka jingleh ka jong ki kum ka jingpynkheiñ aiñ ka jong ki. U Trai Jisu mynta ka sngi u ong, ngam shym wan ban pynrem, ngam shym wan ban bishar. Bad kumta ngi sngew lait, ym don jingbishar, ym don jingpynrem, leh katba mon. Kam mut kata. U Trai Jisu um bishar kumba ma ngi ngi pyrkhat. Lada U Trai Jisu um bishar, um pynrem, mano ba bishar bad mano ba pynrem? Na ka jingbishar ym don ba lah ban lait. Namar ka shithi sha ki Hebru ka la ong lypa, La buh ba uwei pa uwei u briew un ïap. Bad ka jingbishar kan bud ïa ka jingïap. Te mano ba lah ban lait na kata ka jingbishar? Hooid u Jisu kum u nongpynim um shym, ka jingthmu ba nyngkong jong u kam dei ban bishar. Pynban ka ktien kaba ma u u la kren, ka jinghikai kaba ma u u la ai, ka long ka jingshai, bad ka long ka lynti, ka long ka aiñ ruh. Bad kata hi ka aiñ kan sa bishar ïa ngi. Te kumta, khadduh khadwai, ym dei ba ngi lait na ka jingbishar bad ka jingpynrem. Ka jingbishar ka don ar liang. Na kawei ka liang ka don ka jingpynksan, ha kawei pat ka liang ka don ka jingpynrem. Ka jingpynksan bad ka jingpynrem. U Trai Jisu lada um shym wan ban pynrem, um pynksan ruh. Pynban ka dei kata ka jinghikai ka jong u, ka ktien ka jong u, kaba pynksan lane kaba pynrem. Te kumta U Trai U Blei ha ka jingstad ka jong u, u la ai ïa ngi baroh ryngkat bad ka mon laitluid, u la ai ruh ïa ka mynsiem tiplem, ka ban long ka jingshai, ka ban long ka jingkyntu ïa ngi iwei pa iwei. Kane ka long ka jingbishar. Ka jingbishar ka long katkum kata ka ktien kaba long ka aiñ bad kaba long ruh ka kot jong ka jingim. Te kumta, ko hynmen ko para, ko para ko pyrsa baroh khoit, khlem pep ngi sngew shngaiñ ba U Trai Jisu u wan nyngkong, ka jingthmu ba nyngkong jong u ka long ban pynim ïa ngi ki briew. Ka jingpynrem lane ka jingpynksan ka long katkum kata ka jingim. Te to kumta, man ka sngi ngin im ha kata ka rukom ba ka ktien kaba U Trai Jisu u la kren, ka jinghikai kaba ma u la ai, kan ïai pynksan ïa ngi man ka sngi, man ka sngi bad khamtam ha ka kher ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nambar jingrwai ba 368. 368. Shim ko Trai jingim jong nga, nga aiti lut ïa lade ha me. Shim baroh ki sngi jong nga, ba ngan wad ïaroh ïa me. Shim kine ki kti jong nga, ba ngan rai dang da jingïeit ïa me. Shim kine ki kjat jong nga, ngan mareh ïalap ïa me. Shim kane ka sur jong nga, ba ngan wad ïaroh tang ïa me hi. Shim ka bor pyrkhat jong nga, ba ngan tip tang ïa me hi. Shim ka spah ka phew jong nga, shi pisa ruh kam dei ka jong nga. Ka hajar jong nga me dei, me U Khrist ba isynei. Shim ïa ka dohnud jong nga, ba ngan ïeit tang ïa me marwei Trai. Shim ïa nga ruh shi tylli, ba ngan im tang mar jong me. To ngin ïa duwai ko hynmen ko para, ko para ko pyrsa, ba kane ka kñia ka khriam ka nguh ka dem ka duwai ka kyrpad jong ngi kan poi suk poi saiñ ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, un pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba lyngba ka jingïaai kylliang ba phylla jong kane ka jingkñia, me pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta ha ka burom Blei bakhraw tam jong me. To ai, ngi kyrpad ïa me, ba kumba ngi la tip ïa ka jingshisha jong me, kumta ruh ngin ïoh ïa ka da ka rukom im kaba hok, ba kumba me la phah ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ym ban pynrem hynrei ban pynim ïa ngi, to ngin ïa ïaid katkum kata ka hok. Bad kumta ko Trai, kumba ma me me hikai ngi ban duwai, ban pan, ban kyrpad, to ai ïa ngi ïa kata kaba ma ngi kyrpad ïa me, lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me, haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paskha jong ngi la kñia. Da kaba u kñia ïa la ka jong ka met, u la pynpura ïa ka jingkñia barim ha ka jingshisha jong ka diengphna, bad da kaba tyrwa ïa lade ha me na ka bynta ka jingpynim ïa ngi, u la pyni ba u long u lyngdoh, u long ka duwan, bad u khun langbrot jong ka jingkñia. Namar kata, haba la dap miar da ka jingkmen Paskha, man la ka ri, man la ka jaitbynriew, ka risa da ka jingkmen, ba wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel, ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ki ban ïaroh ïa me, katba ngi ïasoh bad ki ban pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana, rwai Hosana. Hosana sha jrong tam. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana, rwai Hosana. Hosana sha jrong tam. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long na ka bynta jong ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ngi ïa pynbna ïa ka jingmaïa ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh ba men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar ba la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, lem bad baroh ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw ïa ka shakri jong me. To kynmaw ïa u Archbishop Dominic, Archbishop Resto, ba dap 11 snem hynnin ka sngi, kiba la khlad noh na kane ka pyrthei shaphang sngi. To ai ba ma ki bad baroh kiwei pat kiba la khlad noh bad kiba la long kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin ïa long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki kmen ki para jong ngi, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka hima jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph u kpa tieng jong u Jisu bad u tnga basotti jong ka Maria, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ha ka jingsbun bad ka jingïeit kum u kpa, U Blei u la ai ïa ngi u nonghikai. Bad uta u nonghikai u la hikai ïa ngi kumno ban duwai. Ngi sa shkor ïa ka jinghikai ka jong u, ngi duwai ruh ïa ka jingduwai kaba ma u la hikai ïa ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Ngin ïoh ka jingïarap ka jingïada na kane ka khlam kaba mynta, katba ngi dang ap khmih lynti bad kyrmen ïa ka jingwan pat u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, me ong ha ngi ruh mynta ka janmiet, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki lait bakla jong ngi ki khun kiba tlot, hynrei to kynmaw ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ngi baroh ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan ïadon barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk, ka jingsuk, ka jingsuk. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, To sngewsynei ïa ngi, ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei, ba kynnoh ïa ki pop ki lait ki bakla ka jong ngi, ba pynim ïa ngi hynrei khlem da pynrem ïa ngi. U khot u wer ïa ngi mynta ban ïa bam ban ïa sip na kane ka jingkhawai. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah. Ko hynmen ko para, to khot to wer ïa U Jisu, un wan sha ka dohnud jong phi. Khamtam ha kane ka por kaba nga ngeit skhem phi thrang dik dik ban pdiang ïa U Jisu ha ka communion bakhuid. Hynrei na ka daw ba ngim lah ban leh ïa kata, ba phim lah ban leh ïa kata, khot ïa U Jisu ha ka rukom ba kynja mynsiem, bad khlem pep un sa wan sha ka dohnud jong phi, un sa wan sha ka ïing ka sem jong phi. Ka communion mynsiem, ngin ïa duwai lang baroh, ngin ïa duwai suki. Da kaba ngeit skhem ba ha ka rukom ba kynja mynsiem, U Jisu un wan ha ka dohnud jong ngi. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh. Bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud bad nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. Nambar jingrwai kaba 219. A Khrist Jisu, pynkhein tang ïa nga, ko met bakhuid, wan shong ne shirta. Snam nongsiewspah, nang ai por ai sor, lum snam na krung, phar ïa nga to sai. Jingshlur jingkhlaiñ, me ha ngi me ai. A Trai Kynrad, ka jingkyrpad. To ai ngan ri ha synran dingmong. Te tang bad me Trai junom ngan sah. To kyrtong da u nongshun shukor. To kdup ïa nga ha sangti ba piar. Ha tngi jingïam ai ha me ngan ksoh. Te tang bad me Trai junom ngan sah. To ngin ïa duwai. To sngewsynei ban don lem bad ki paid jong me, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Bad to ïalam ïa kito ïa kiba me la pyndap da ka jingmaïa ba kynja bneng, ba kin jam na ka jingim barim sha ka jingim kaba thymmai, na ka jingdum sha ka jingshai. To ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad ruh kan bud kan synran ïa phi Kong L T Suting bad i Bah Johnson Kahit ha ka longïing ka longsem jong phi ki sngi ki snem kiba nang wan. Ma phi Bah Francis Synrem, to nang koit to nang khlaiñ. To ai ba ka ktien kaba phi shakri kan long ka bainong jong phi. Bad ïa phi Bah Oral ruh kumjuh, to nang koit to nang khlaiñ. Bad Bah Dominic, phin nang im katkum ka kyrteng. Namar ka ktien Latin Dominus ka mut U Trai, ki Dominic ki dei ki jong U Trai. Ma ngi baroh khoit ngi long ki Dominic, bad to Dominic Savio un kyrkhu ïa baroh ki khynnah samla, ki samla jong ka Parish Mawprem, baroh ki khynnah samla kiba shim khamtam ïa kane ka kyrteng kum u nongïada, u nongïarap jong ki, u nuksa ka jong ki. Bad ïa phi ruh da phi Grace bad ki paralok jong phi ka seng samla ha Umden, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Ngi pan kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi. Amen. Ngin ïa leit suk, kane ka nguh ka dem ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka nambar na ka kot lynti bneng 294. Ko samla ale to wan baroh. Ko samla ale to wan baroh, Dominic Bakhuid ngin wai ïaroh. Ko samla U Blei ha ngi u ai, kum nuksa jingkhuid lui lui phyrnai. Dominic ïa me ngi duwai, ban dubi kum me ïa U Trai. A to rap ïa ngi nongpop bapli, jinglui lui soti ban ri tylli. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad borabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.